Nga pedang sobha ya pi ki parlok ke bijistunan ban pa yak ne ka video ha kane ka channel. Ban kre ka Manchester United ban dino yo Cristiano Ronaldo ha ka dor chispa million euro. Ban chupen kan mau. Cristiano Ronaldo lawan ban penyaso na ka klub Juventus. Sya ka Manchester United na ka meta ki Arsamoy. Ta ka kontrak jong kampat kut hadu menta. Ka Manchester United kala ban kre ban dino yo ha banai jori jong usnem jar pulai. Apa pai cakawai pat ka kubor. Penkre ka Manchester United daune player na kumta ban penmi bujili haga jaka jong Cristiano Ronaldo. Ban utau dai Gonzalo Ramos. Ubdai ustaikar jong ka Benfica bat kumju jong ka ri Portugal. Kumta ka Manchester United kala trang na kumta ban soino yau new player haga jaka jong Cristiano Ronaldo. Paralok tangkine ki kubor. Insia kendu hakawai pat ke video Kublai Shigun.